nong hikai ka skul ba nehu u professor lakhon kama ubalapan bana bane khon ne MP election shalok sabha na Shillong parliamentary constituency uloong ba kanong rim jong u kalong banele persha ya kabam sap parban kan tiu ki nong kendong nalor ki we ki mat kum ka klien khasi ka kot ka khya ka puli puthi ka umbam umdi bat ki we habakran menta ka khat saw tarik rampang arja ar phosaw uloong ba ka jingsa dien ki nong kendong kalong ka ba jubor hadu bakan poi shatrai na pring ki jala hakari bat kani gade namar ba kapisa na kabenta upat ba lapoi penban shano uloong ba Megalia games ke jala ka penlut arpholai klur tingka henry yakinong yelek kai ka penbam de ki chip bat kurkure bat kumju ya ka cherry blossom festival la penlut khandai klur tingka henry kam don pisa ban kentiu yakinong kendong u professor kama uloong ba uwan na ka yeng ka baduk henry da ka jing tre shitom ulalong kumba ulong menta bat un syukor ki pat ba henry un shakri hok bat un bam pisa Henry un ai ka jing shakri hok ki pat ba da ka bayadan bentalang ban sandur ban thau ya ka Megalia ka bathamai ulaong ba ki politician ki dang ruspa nang roi nang par kat ba upat ba pat unang duk ka bamut ba ka pisa ka balamang larung penban shano ulaong ba undon bet hakaliang sensyar lada un job kumu MP na ka benta ka jing mentoi ka jat benrio Henry kamut ba unlong nyang ko ngu pat ya ka bom dei ban ong em bat hoot ya ka badei ban le kumta Ulaong baka jingdon ke social media kalayarap ya u shibenta banyalap syakipat ba bat bun kibriu kilatip bat ithu ya u nakarensan social media kum ke YouTube, X, Facebook bat kiwei watla untur syakaleng kishnong banya kendu ikipat ba hakini kisngi. Haka juga por ulaong ba omdei ban kim jingmut banang ban keren ikijat kentien namar baka plilat ban yok kam yok jam Henry kadon kam ban bat ya ke jinglong penrai. Don lai sautili ki daw ba pelong yang abang yang hagan election. Kawan ni kong bangapet kadeka jing dangi pai syaki ki district jongi kini pro jotuli. Ini pe ba kini kinongi khma jongi ki la long tang kinongi khma suda kimde gitu ki ba ki senar bangi se yo semua manusia. Pengi la judon ki beri ki bala syampang ba komu Martin Naran Majau komu proses Gigi Swell komu ba bibiling do beri ba hok ba nang tau ba proses Bannister pakem laju jorok teng VCR sen pun ni umar laju don bentalang haka sensar kadara poka jela niu iba larangi pai kindet chaki por balale ki bon hagi jongi ki nongmi khmat shisha ki ba long shisha kita ki nuksa na kita ki example bangi laban board kini khna asam la jongi ben yu iba ngi ko long kumute shisha boru hanre menta pa dingi ha ki nongmi khmat ki bon hanre nimyo shu kita ki stalwart dan kita ki statesman ko mangyo tengah kumba kadon ka jing thli ka jing sudah ngatangi don kambania bani ngapun slo ta ra yala deru ba dikwe ngapun slo bangi de bani wan chakmat kam tam ki break bala champagne ki break ki bala nang start la bon ki jimu ji perhat ki bala ki babha ngatangi don kamban wan ban pendap ya gane ka chakabat thli ba ngimtip ngin position on amar batale nang sedang ka kabani kong ya gane ka political journey tama ngimtip kan ngin position on hanre ngatangi persyang hiban warra ka jingmu ci perhat ka bathmai namangi don kamban pendap ikini ki chaka ki bathli baki khna samla jongi baki UI kin ong nga kwa shisha ban long kumuta la ni kumita nga thrang don kamba kata de ka we ka phang ba la duna kani ki nongni khmat ki ba biang shisha ka penlong yang iba lesing ka la don kambang ini hermadan in pen I ka nuksa ka ba ngin pen I ka lawai ka bathmai nga thrai ka don kabe kata de hak mat do bangabo ka ba ar ka lomba nga kwa long shisha ka sur jong ki pa ba jong ka chela Meghalaya hapo ka parliament namar kani ka phangli ka don kam ha namar pi habangi ka chubingi phai mata ha kani ka ju kham tam ha kani ka government ma panya tang ka setter mata new I bon ki jing ma bawan kleng saurang pi new I ka jing ja hapo Manipur ne pin jing sngo ka jing yakran hapo Assam hapo Tripura ba kini ki tribal ki bala kalan niam le se ka num long shuk ki tribal nang tadan mana kan le don ki jing sngo hapo Assam ba ki gini ki school le ne gini ki papanya di ki balang ba pher kim de shu ban phong ki ta ki janjong brother le ne sister le ne kan balong hanre ka kini bor ki kedo ka jingma imat ka banwan chakmat namar ngimti ba news nem arja so dep election kan no kumno namar ngai kumba ka don ka jing ya ka constitution jangi bakan ne kumba ka long lada long kumta ka jing persyang jong kani ka sor ka halandan namar hakmar kamar ngi kumba ka waraki agenda jong ka development hanre shadin pada dengi pej gini ki seng ki barit barya ki badon ketilang bar kani ka sarkar new iba ki warra ka jingsngo pen perjet men reu
kumbala jaha Manipur ngiui namar ka dehi ka sarkar jongka BJP kumju aka sentaro de ka sarkar jongki hanrei kamdon ka jingso ngiui ka jing penyak brewe yewe namar hapren ki reulom bar ki bom de reulom lane hapren ka we kan niam bar ki brewe ke mabot ya ka we kan niam ka pen iba let's say kan wan hangir manta suki wan kata ka jing sawaba don bakwa ban puntut ingi hakar kom mane jongi hakar kom nge jongi namar nganget ba kane kari jongi kade kari ka sekular ko mangina don haka constitution kade ka secular democratic republic katamon ka sarkar kamla bane sha silyang yano ro kono kan nebro kade haka mon jongi kat kum ka kondol ano constitution ka aila dingi ben bot kono nya magi kwa hanre ka sarkar kamla banong bot ya kane nai bot ya katai kade ka mon jong sobha jong breu kade be ha breu shimer badu ble jong unu nu ble kwa ben mane ngayu iba hakne ka kati ka don ka jing ima lana kalong lana ki kwa ban penra kono ka jing kala ki hamar ra he po parliament ta lana phim phawi bru ta nga ban maya kan lana phim phawi bru ba biang ba la ban yeng ha ka jala jong kham tam ba nga yeng le independent ka jing mu jing thmu jong kam de tang ban shu yeng election namar de ba nga khem ka we ga step ma ngan yeng election na nga par khat babun bo snem ka de ru ka da ba nga pan long ba nga yeng independent ka long ba nga deben yeng halaki kijat hang ne posnong lana ngampan scam ki kijat jong lana ngampan klan ki kijat jong hang ne posnong kumno ngan yeng marwai hang te hapo parliament ban pen sawa ya ka sur jong ki pajba jong ka bagelia ban pen pawe ka jing e jongi ban pen pawe ka jing sa den jongi hapo ka parliament badru bada wan kuno ka jing kwa persyang pen kela ya ka jing long jing man jongi hapo ka ne ka jela jongi hapo penengi kini ki tribal jongi ni hap kini hap tainia ba hapo parliament ni hab don ubri baslur ubri basut ho ya ka an ubri bala ban ong ba pet wat le ka ya ka constitution jangkari nama kene ka constitution jangkari ka te ka khobi ni kum bije benriu ladangi kata ya ka lese kan kata ka jing long jing man jungi kum ka we kari ka don ka ba ban sawa ta ka kwa bagi pet bakin penlong yang kum ka sur jungi pet ba hapo ka megali hapo ka parliament bangin ra ka jing e jungi ngin pen pau ya ka riber ko we ba hapo ka parliament pen iba pet kat ni ke jing sa duna jongi kat kene ke jing donong jongi hakno ka dor ngi la pan sign dur thambai ya kene ka jala nama ka jing thmu jonga la phi ui hapo website jonga ka www.lakhonkama.com pin ui nga bot ka jing thmu ka moto jonga ba de ka kene nginya sanlang ni kan ka roi ka par ka de monong salansar dalangi ong ka roi ka par ka long salansar tamot kan sedang hine ki thai nong kodong nama di thai nong kodong ki bon ki jing duna umde tang kata ka don kam haba benia sutho ba ka haba pipin jet yo we bureo pidon laban de unu candidate nata no ko party laban num don party ko mangalong independent hanre pipa tamu we bureo kam don jing fair ne kam don ka jing mala na pipa yono ro nama tang ba phi da pan pha yo bureo ba biang ubreo ba laban yeng nabata jong pi ulaban daya ka hok jong pi pa parliament da don kam ulaban ong yo PM ulaban ong yo home minister ba him de ban le kai bat ka constitution namar ka constitution kala dai ngi kum ki pai rip ki pai riulo dan kam men persawa ya kata ka su jong ki pai ba kata de ka ba ar ba ngai ka ba lai ji sanga don kata ka mission ka vision bar ka mission jong ka de be hapo le se khatsan snem arpusan snem man kishnong jongi hapo ka jala meghalaya khamta megin ki inyo tri district ngi pha we MP ni don kamban bania roilang bangin ya bidya biang khamta magi thainong ko na mangitep phile gi bidon hapo ki kor khobor hapo ki media channel phi sutho baba katno ka jing sa de jongi hakki thainong ko dong bon sen ngi ka jing pot ngi man ka singi osmo ka ta jing sawa hanrei ni pade kumki jeberre pade ka kamwan kata ka jing khatik ba habo ngala biang kan de ka ka jing klinga boy la de ngau ngail de ngala biang ubleu la ai dap kerhai nga nadong sedang ngade na kayeng ka baduk ka bakong sane de nga na kayeng baduk la ngala daga jing tres tom janga ngala ki suki ngala yolun ngala dap pendap ki kamram janga hakne kumbal de bala kumu pa jong kayeng kumu khon jong kumu khon kumu prasat te ngala pendap lo ki kamram janga manta kawan ka jing kli hangaba haba pilayo katne kene ka khando ka siap kala ai fikatne manta pin pen pai kalian kumno namar ni kum gin hai kan ni hule pangi don kala dunia don hakane ka san perthe ni don kaman pen pawe kata ka jing sngo ban ni don dala ding ni demon sngo nama kane ka kasin ka balong inga ki breu nama kala tribun bun ki kam hapo ka kumanga de coordinator jangka NSSL hagi snebala de na do aza khala do aza khatkandai
ngalale bon lagi social work ki sina footpath ki sina nala ki sina kini ki telong ban bhai ki telong penbiang kini ki penkhana hapo ki nong pendong pen ai ki uniform ki student jongi ai ka solar street light jen rupo tu ki snong ngila de ai ka solar street light ki ko digi klur kadan hapo website jonga ha kata ka snong ayu mangila ai ka notli ka solar street light ngan kerpa digi pe ba ban let hata hapo website jonga pinyo ka kam ngala de hapo tang mangam ko ban bantang ya kata nama kata di tangka ka kambarit let's say Hanre ka nga sim ya ka kum ka trailer jo ka movie lane ka trailer jo ka film banga pa bani ka film ban wara ya ka roi ka par nga kerpa digi pa ba bakin UI ya kata ka jing thumu jo nga bakin don ya kata ka jing susu ba ke ka vision jo nga but ke ka mission jo nga habang nga phai cha ka mission bun triki khatlai triki mat nga labo ban trikam hanre ngam num le bunya hanre ka ba don kam e ba lada phi kwa ban pun urlong ya kata ka vision jo fi pihak pendep ikini ki mission kamtam hal yang ka puli puthi harong hal yang ka kwat ka khia hal yang ka jing yo ji kam jam ki khna jungi ban don kita ki industry jungi ban ai kam ki khna jungi ban ka sakoi ka mat banga simro ban itho eka tin khasi hapo ka each schedule ban kam kamtam bangila de pas po ka assembly ka de pas resolution ban de ban itho ikini hapo ka each schedule nang tangin kumnong ini dai ka maryang kumnong indai ki telong jungi nang ta ter ka dang khas lai liki mat banga labo banga penpau ba ni don kam bania tray hok ni don kam matre nama sakoi ka mat banga bu hak pat ba pe ya ka mission jonga ka de ban pendo jet ya ka bamsa nama ngai scam ko muno hikai ngala di tho bun sen hagi kot ko ba pher ba la ju pen snoru hagi platform ki ba bonjat ka jing duna jongi ka de ka daw ka ba ngila jur ka bamsa ladangi laban pun pendo jet ya ka bamsa ngai ba siteng ka jing jongi kala jalupa Hare ni don kam matre nor pi habangala adopt ka zero tolerance policy haka ya ka corruption but ka corrupt practice ngamut ban ong ba ngim num le ka corruption ban num ai la yono ru ban wara kata ka jing bamsap nambar ka jing bamsap ka de ba pen ko ing hado mentala asan po arsnem ngilaya ka jing bamsap ka pala jur hado kata ba kinda yu kinong mikma jungi kidang roy kidang par kidang he ka jing yo jungi kidang bon ki chaka ki puta ki yeng ki sam jungi kidang he nang he hanai ba pai ba lui pade udang duk ka pisa ba de warna ka roy ka par hakisno ki thau jungi imat kala le chano haka pla jongno hakini kisna balade ba bun bosna balade takadang ni don kam ban wara taka jingkala ngim de ban salia bangin sedang hong news nem arja pasawngin perkhat ka lawai ka bathmai kumno ngin thawe gene ka meghalaya tanga ong ka jing thumu jonga bandan ka taka meghalaya ka bathmai ngam ong banga yeng tang ban khunya gene election daranga sange tang hakne election tamon ngam don ka taka vision ngam don ka taka mission hanrenga don ka vision nga don ka mission kalaban simpor khatsan snem arpos nem laipos nem ngamte ka shong bare haka jing yo kershan ligi pejba ngangek skem baki new i ya ka jing thumu jonga bakin ai ka ketika diang banginia trailang na banthawi ka nika meghalaya ka bathmai in bo maunong rim na ka election nawar ka jing sawa jonga hapo mensim jonga imat don bakran ha mensim jonga ki ong de ka nika kanti pide ban yeng pide ban khun longkat bolong ngala de bons ngala kare kata longkat bolong nga job ne ngarem hare ka jing tre kam jonga kala sedang bathawi ya ka meghalaya bathmai ngam tim ngan poi nem poi ha ta ka thong hamre ka jing thumu nga ya de ka masim ba khoi rangkar bat ka jing ha ka nga bo ha ka jing duai rangkar nga ngai ba ble junga udan ban yalam lenti nga bangin pendo jet ka bamsa bangin don ka jing snow yi kitu ban lui nama bun sing nga thang ka masim nga pen habangila ya biang kane baleng imla benno sinyangi nambata kitu ki bodo ki basu umnongin not ban bam ka bha pisa jongki palamang ka sarkar na pedeng bat nang ne ba ki de banora ka development ban man ra ki school ki babha ki hospital ki babha ki suro ki babha ka lait ko umbab ter hanre niu iba umdon kamtam hakini isnem bala de bla spokat san snem niu iba ka roi ka par ka duna namar ka jing thumu jong ka sarkar ne ka jing pet jong ka sarkar i kumba ka phai shekil yang ka bam da don kame ka ki mat ki ba kongsan kai le ban khapre kai le ban bo shakandong namar bun tuliki nuksa ki don rangi phai kleng saudon jong ka tang hapo ka sor jong ngi ni ga koi ka nuksa ga labanai lese pe kum haka chiri blossom festival khandai klur tingka ki pundon haka lais ngi ki program kumjo haka meghalaya games ar fulai klur ki mang
Handrai ki kena jungi ki nong le ka jungi penbam do samosa ki penbam do kurkure ki habye ya men berwat ka jaka bam ka jaka thia kambiang ka pani ba kane ka sorkar ka kwa ban le kini ki kamba laisni ba sansni but per punut degi kulur halor bangi latip de ka ri ka jala ka baduk pe kini ki report bala mi kini si ka pen pau syai kadar bangi de ban nomor arlen nomor lai han nadang syadang ka develop tamun nging ka mangala de syakong nginang yat mata kata ka lenti ka ba ka bihar ka ba mansya ar pos ne mansya ka bihar ka se langkum ne kinong mi khabar ki bam lut ka pisa jong pai ba ka roi ka par kamdon kan wan be ka jingya khi pramangi hanrai u nomi khabar udang ruspa une nomi khabar mustaliashu un lebe ki kam thala un lebe kam ki pai bangin la le engi shus kam jarja hanrai nga gumun no hikai ngam la bas kam jar hanrai takara nga her sambadan nga ong nga ngim de bendu jingkermen nama haga jingim la nengi la do jingkermen ta la kut ngim don la chu handai nga ong ngim pad do ka jingkermen ngin ya persang ngin ya treshitam ngam te hado kan no la tambah ka jing treshitam kala ya na ka election don bok pagi pag ba kin so I kata ka jing themu jonga kin ai ka jing kersan jong ki haba ki let tham vote kin pet long nem nga ong bi nga le kren shaya kata nga num thok nga le du nai kai nganum syukur nganum bam ka pisa jong pin namar ngam da don ka me namang ngal psna yeng la de ngal psna yeng me ki jaga ki puta ngala the ka kali ngala the ki khol of school sakat no pidon kam pisa hakane ka sla parthai kata ga jing kelinga sei bu haladi namar ngawan na ka yeng beduk nga suthu ka jing nama lada ngim don ka jing stongi ke bala nang la star abiang nadang sedang lada ngim perkhat nama tag tik belui lui monobon perkhat kata ka jing kli kawan hanga man kesini takara pinui kata ka jing tho jonga ki kot khobor ki article jonga kamde ye banga sukwa tho article hane de ka jing smo jonga bangum ju yothia habanga phai keleng saudong jonga jala jongi ngi yu I ba ka jing duna ka bobon hanrei monobon pen kala ngite putrai najrong umla ban hiar lingba jongi ulaban patrai kare ka ngai ka jing posyo jong tarai kamde sha ka kade ka signal ka babyang namar gibreu suto ngam mdi ka de u kertong ba penihap ka timing jonga ne ka banding election bat unu candidate ne unu par ka kanu no party ka de ka jings pasyo yenga mensim jonga ngai de ka sur ka ba bet ka ba hak namar barobor la ni skap ka mensim jongi barobor ka de ka ba de namar ka mensim kam ju thak namar ka jing don jongi ku blei jongi ban haba ukran yengi ni suto pila ban ngai unu ble hanre u ei badan hap po jong pi la rapis